Shubor nakaslem jong udongsan hima. MOU ko! MOU ko! MOU ko! MOU ko! Mikhaleni ako! Mikhaleni ako! Mikhaleni ako! Kajing persya jeng kipat ba nong shong shnong kathan malangkuna kibala sya penhap cha kajala Assam ha kajing penbet pun kadang yai beteng hadu mentam menne nalor ki jinga lombat jinga yat pat ba kibala mi nakawai kasngi shakawai pan ha ka khatn riu tarik menta ubenai ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Khasi Hills harangkat ki nong shong shnong katai kathan kilaya lom biang hamadan simanaguri Hakawai kaliang kabalapan i bakum kinong shong shnong kim hun satya bat kin yai persya halor ka jing penbet puot khamtam ya ka soskular kabalaya soi di ka arngut ki menteri rangba jong ki artli ki jella u president ke FKJGP West Khasi Hills ba si nong dhar bat working president ke FKJGP Maushenrut Circle ba si kharmuti kilapen pau bahaka jing shisha ka jing thmu jong ka seng banle chamalangkona kalong tang banya kendo ya kinong ya lamsnong jong katai kathan banlap ya kajing shisha khamtam halor kajing ut jing nam bat kajing bam sngo hun jong ki pat ba habaya dei bat kajing penbet ya uput usam henry ondala poi hakatai ka jaka layo i badaki spa ngut ki pat ba ki balaya mi pat ba ban up banyo ya kendo lang uba kharmuti ulaong bakani kadak ka pen i baki pat ba hi jong kani kadong bat kathan ki kwa bat kem hun satya ya ka ei ka baka sorkar kala penben Mikhaleni ako! Mikhaleni ako! Mikhaleni ako! MOU ko! MOU ko! MOU ko! Kita hari berkenaan kalian jungi ka seng FPGP West Khasi Hills kaba jisa mata kasih kaba ni wan seni kaba ni mut bangin ni wan tang bani kenduk bat ke saudara ni sekretari jong ki sinong ki ba ka sarkar Meghalaya sarkar Assam bat ki dep ban pia bat penhap saka sarkar Assam ban re na kalian jong ki ni ki pa wa penhap dai saka Meghalaya cuma kalian jong ni radon kando ka jintip kaba dikenal ese ini lawan menta bang ini ok banket ni kata re kalong ka ai ka bang ni sngo pangnut bat ni sngo si ban yu i ba ka upai ba obabun kat ni na perkhat banginuan ni kendu tang liat ngot re pai ba thai bat semrang kila ap kumni na ka banta ya ka ban yo ira de ban marsa ka Assam na ne ban pan ji jingrap nangi te na kaliang jongi ide bat kaning semua ba ni semua ban persngo saka sarkar kumban nadu ka basdang ki kalau ong ban le ya ka ai ka ba u pai ba ukwa rei ni layu i nadu ki social media mensua ya ka ai ka ba ka regional committee kalawan ban sengap ya ka sur jong ba ki la pen i sisa ba ki kwa baik bandon sam Meghalaya den rei ni i pen ban ba ndala dep ka por nada ya sanya ka MOU jong ka apeng jong ki arteli ki sarkar ni pen ban ba ya ki ne ki arteli ki sinong ka Salbari bat ya kini ka Malang Salbari kila bat kai Joypur ki lapan hap syaka sarkar Assam bani i kene ka along kum kawai si benta kum kawai ka jing syat kala nesi kabah kim sam na koi perkhat su banang sa pen hap syaka sarkar Assam andrai kendit menta baladet ya ka MOU ka site jongki don penban ka Assam bat kene kalalong ka ai ka ba pensngau nane ka jing susi isoba ka lapendu ya ka hok ka badai jongki te jing sisang ni sngo ban tentu ya kene sarkar baki dai ban sengap ya ka sur dapat baki dai ban review biang ya kene ka jing penbaik ya ka ba kin ai ya ka hok jongki ko mangilu i no pai ba uba da lese ni la ong bai lajan dai pukun dai persen dai ki bala kwa siapa jong kam Meghalaya bakin sa dai ka Meghalaya ku bakil dai ino Meghalaya nadu nasua kani gadak ka pen i ba ki pat ba hi jong kani gadong kathan kim kwa kim hun satya ya ka ai ka sarkar ka pen bet
ngiyo sngo ngiyo I menta kala adon sekajingnya kawang keti hapadeng ki arngut ki CM weu CM barim weu CM bamenta bah kila isdang banyak kawang keti ngangas ngo ban ong kajingnya kawang keti jungki kala ban kut tang assembly tambah kamde ban keta yu put usam jong kari khasi ba ye jini kamde ban keta ya uput usam jongki hima khasi ki badon hangni markhabat ka jala Asam ngingiwan hangni omde ka ike ngidon betang ka wei ka daw kata kalong ka bangingin yeng ya ka bangin ong bangingin ong bangingin ya da ong bangingin kini henry ngiyeng halakahok balai boros ka tu ka songsuk boros ka tu ngim jios ngo gini kirali gini ki borok kinmi henry mentakan san ko aban penbet put kumbengi I social media penbet put ru daka kopi ka berim kumbengin ong no daka kopi ka panadu arajar khatway lada pikuan penbet put penbet daka batamai nila suthu menta kumbang keno ku uni usiam ba mentau ong ba la bakla kata ka arajar khatway balai filisai ni kata ka arajar khatway ka bakla hatu hadu kat no e pibit ngikum ki khasi ngikum ki garu ki badon hakani ka dong kathan markhabat ka jela Asam mentang ngi ku ban bu ikani ka jengkeli hakmat kan ka sarkar MDA bala da pisuthu ba kata ka arajar khatway ka map ka bala draw da ka sarkar kongres lan du mukul kumbala keno du konrat ka dei ka bakla ka I ka dawpat ka pelong yu ba unsai ni ka MOU hakajing sisya kula ade ban apswa kula ade ban draw ka way kula ade ban syong ban wan ban yakan du ik serdar ban wan ban yakan du ik traisnong yagini ki basyong hamar khap ban snu thu ik jing e om ya ka ban syong na sekretariat om ya ka ban syong henry nging yo I minta ka don ka ni regional committee ru ka sarkar hi kala approve ya ka regional committee hapo ka jing yalam jong I ba renik gila snu tenat ngigum ka seng ru ngiyo e ka ban syong lang hakatu ka committee ka balong hanong ston ni sngo tenat bani osngo go wei ka sur ka bami intu kata kalong ka baong ba ngin burom ya ka sur ka jong upat ba tambah ka ai ka bangingi yo I menta kalong ba ka jing yu rod ya ka sur upat ba om dei shu ka jing burom ya ka sur upat ba kum ka seng hi om bangingi ong ngiyakhi gimdon interest e kata ka politics ka jong ki ar phulai la jan ngam tip phi ngi ka seng ngim tip phi le politics kumno phi ko asid kumno ngi ngim tip kita gi ki ai tangba ka jing yele hi ka jong I ka bangingi ya da lada kidang don hi kibriu ki badai hop hapo Meghalaya ban hap hapo Meghalaya lada kidang kwa hi bandon ngingin don kasunda